khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk ki Seng Rangbah Catholic Jowai Diocese ka la pynurlong ïa ka jingthmu jong ka da kaba aiti ïa ka ïing bathymmai sha ka longïing baduk ha ka shnong Sohphoh, West Jaintia Hills District. Ha u snem ba la dep, ka seng ka la pynlong ïa ka program pynmih pisa bapher bapher da ka jingthmu ban tei ïa ki ïing baduk hapoh ki artylli ki district ha Jaintia Hills. Bad ha ka 9 tarik u Jymmang la sakhi ïa ka jingplie ïa kane ka ïing bathymmai da u Father Augustine Lamin, uba long ruh u Spiritual Director jong ka Synjuk. La aiti ïa kane ka ïing bathymmai sha ka Kong Riana Kharsohnoh bad u Bah Aiborlang Suting, ryngkat bad lai ngut ki khun shynrang kiba dang rit. Shuwa ka jingot ribon, la don ka jingïalang ba lyngkot ha ka jingpynïaid u Secretary General ka Synjuk u Bah Hubert Thyrniang, ryngkat ka jingïasynran lang u Chairman ka Finance Committee u Bah Augustine Kyndait, u Secretary ka Social Relief Committee u Bah Demetrius Nongtdu, u Rangbah Shnong u Bah Mutchwa Thabah, bad kiwei de ki nongïalam jong ka Synjuk, kumjuh ruh ki dkhot ka Seng Rangbah Parish Ummulong. Ka Kong Riana Kharsohnoh ka la ai khublei kyrpang ïa ka Synjuk ki Seng Rangbah kiba la shim ïa kane ka sienjam ban pynurlong ïa ka jingphohsniew jong ki baduk barangli. Jong ka East Jaintia Hills ka leit sha Lad Lakadong. Te kum ka jingpyntip ïa phi mynta ba hangne ngi la dep, ngi la poi sha ka jingjop ba ngi ïoh ban plie mynta ka sngi. Bad ha Lad Lakadong ka jingtrei ka dang ïaid shakhmat. Te ai khublei kyrpang ïa i Ma Demetrius Nongtdu iba la ai ïa kane ka jingmut ha ka Synjuk bad ka Synjuk da ka jingtreilang jong phi baroh bad ki office bearer bad ki EC member jong ka Synjuk, ngi la lah ban pynurlong ïa kane ka kam. Kane ka long u long u mawjam uba nyngkong uba ka Synjuk ka sdang ban kner ïa ki kti jong ka sha ki paid Khristan jong ka Jowai Diocese. Da ka jingtreilang jong phi ngi khmih lynti ba ngin sa lah ban leh kham bun ki kam nangne shakhmat. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. To U Blei uba ngi mane da kawei ka dohnud bad kawei ka sur un ai bor ïa ngi lyngba U Mynsiem Bakhuid ba ngin ïa im bad ïa im ha ka jingïasuk ïabha kum ki nongbud U Khrist Jisu mynta bad junom la junom. Amen. Namar kata, to tieng burom ïa U Trai, bad to shakri ïa U da ka jingsngur mynsiem bad ka jingkohnguh. To bret noh ïa ki blei kiba ki kpa jong phi ki la mane mynba ki la don sha shiliang ka wah ha ka ri Ijipt, bad to shakri tang ïa U Trai. Te lada phim mon shuh ban shakri ïa U Trai, to jied noh mynta ka sngi hi ïano phin shakri. Lada ïa ki blei ba ki kpa jong phi ki la shakri ha ki thaiñ kiba shalyndet ka wah, ne ïa ki blei jong ki Amor kiba ha ka ri jong phi. Plie syndon ïa une u tala bad aiti ïa une u shabi ha kine ki trai ïing. Shabi u tala. Chna tu. Shitom da ka seng, Synjuk ki Seng Rangbah jong ka Jowai Diocese jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki, ïa ka jingthmu jong ki iwei pa iwei. Bad kyrkhu kyrdoh khamtam ïa ki trai ïing kiban sa shim ïa kane ka ïing ka sem. Pyneh ka bok ka rngiew jong ki, pyneh ka bhah ka mynsiem jong ki, ba kin shong suk shong shngaiñ hapoh une u tnum tyndai. Phah ki angel bneng jong me ban ker tawiar ïa kane ka ïing ka sem jong ki, ban pyllait ïa ki na ka jingma jingmynsaw, na ka trud ka smer, na ka bor jong ka ksuid ka khrei, ka shuwa ka taro. Nga pdiang sngewbha ïa phi, ki para rangbah jong ka Jowai Diocese, khamtam ïa phi Father ba ïeit, ryngkat bad rangbah shnong ba don ryngkat lang bad ngi, ryngkat kine ki trai ïing, ryngkat bad ki long kmie long kpa jong ki para shnong jong ngi, ki synran lang, ba sakhi lang ha kane ka sngi, ïa kane ka sngi jong ka jingkmen bad ka sngi jong ka jingjop na ka liang jong ka Diocese Jowai jong ngi. ïa kaei ba na ka liang jong ka Jowai Diocese, slem ba kine ki rangbah kum ka EC ka don kata ka jingthmu ka jingangnud ban kner lem ïa kita ki kti ba sbun jong ki ban leh ei ei na ka bynta ki longïing longsem baduk kiba don hapoh ka Diocese Jowai. Te kumba la kren i rangbah shakhmat ba kane na ka liang jong ka parish jong ngi, ka parish Ummulong, bad kumjuh na ka liang jong ka shnong jong Sohphoh ka la ïoh ïa kane ka kabu, bad na ka liang jong ka seng rangbah ka la ïoh ban pynshna ei ïa kane ka ïing ka sem sha kine ki khun jong ka balang jong kane ka shnong Sohphoh jong ngi. Ai khublei ïa phi ki nongkitkam, naduh i secretary, naduh i secretary social welfare jong ngi, naduh kine ki finance secretary, nangta kine ki paralok jong ngi ki wan ryngkat lang ha diocese. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka parish jong ngi bad kumjuh ruh sha kane ka balang shnong jong ngi. Ka dei ka shnong ba sa jngai, nangta ka shnong ruh ba shnong kyndong, bad khamtam ha ka jaka phi i mynta ka dei ka jaka kaba kharuh kharam. Kane ba la katta ruh phi la wan ban ïasakhi lang ïa kane ka jingplie ban burom ïa kane ka ïing ka sem jong i khun jong ka balang jong ngi. Hooid, skhiat sha shuwa ba ngan phai sha kata ka bynta khyndiat lehse nga lah ban ong ba na ka liang jong ka ïing kum ki trai ïing, lehse ka long kaba suk eh ïa phi kum ka ïing ka sem ban ïoh pdiang ïa kane ka ïing. Ka long ba suk eh ïa phi. Hynrei lada ngi phai pat de na ka liang jong ka seng rangbah, ka long shisha ka jingïaid lynti kaba jngai bad kaba jrong. Kumno ban ïoh ïa kata ka lad ka lynti ba ngin phlim bad ban pynïoh kat ïa kane ka ïing, mo? Kumba ngi ïohsngew ba ka liang jong ka rangbah, lehse kane ka dang dei tang ka sien ba nyngkong. Ba ngi nang khmih lynti ruh shakhmat ba lyngba ka jingdon jong u Blei Trai Kynrad dang jrong, nang plie ka lad ka lynti ha kine ki EC jong ngi, mo, ba ngi nang lah shuh shuh ban kner ki kti kiba sbun jong ki lyngba ka jingkyrkhu kyrdoh jong u Blei Trai Kynrad jrong. Kyrkhu noh ïa u da sha lyndet ba la jied pynurlong ïa kane jingthmu ïong ka Synjuk. Namar u pyrshang u kam ka sienjam nyngkong ong mo, kane Synjuk ba da pyrshang ka u phai khmat sha ka wa u ïarap ïa kita ki longïung. Em ki longïung kiba duh na kiba duh tam hapoh ka diocese Jowai ïong i. Em te ka Synjuk da pyrshang ka u phai khmat sha ki paidbah ba duh ïong i da kaba ïarap shna ki ïung, ym toh ki ïung pat ki dulan, ym toh ki ïung ba re. Da kumno kumno ki ïung ka wa biang ïada na ka slap ka LL. Te kata ngi nguh ïa U Blai wa da wai ka lad ka luti wa da jied pyni ka fund ba ha tu ka por ka fund man ka balan wa zero, em fund ïa i. Te da ka jingïarap Blai wa da jrong da pyni kata ka idea kumno pyni ki fund mo. Da pyrshang ïa kata ka lad luti. Bad wa da pyrshang ïa u pynman ka tu ka football tournament. Waroh ki parish shim bynta ki da ka wa shitrhem. Waroh ki parish shim bynta ki da jingleh shitom. Ngi por ïa ong khublei shibun ïa ki president, ki secretary ïong waroh ki parish, 18 tylli ki parish. Man ki backbone, kane ta u shrot bah ïong ka diocese. Wa da khreh shitom ki u pynjop ïa ka tu ka football tournament wa pynman pynmih ïa kane ka dur ïong kane ka ïung kane ka sngi. Lam em katu ka jingïaleh shitom ïong ka president, secretary ïong i waroh parish u pynman ka wa jop ïa katu ka tournament. Kane ka ïung wa da ïoh ïa u ïalang ne man ka wa ïoh u ïung. Te ai khublei ba ïa ki seng rangbah ba la ki pynshna ka kine ki ïing sem i. Te na ka dei jong i trai ïing ïa i ban ai te ka ïarap. Ka tang jingduwai ka jong phi ka i ka jingduwai na i ri phi. Ka na wi ka por sha wi ka por. Ka phin poi sha thong ka mo phi mut phi seng ki rangbah. Te ai khublei ïa i Father la wan leit por khnang ïa i seng jong ngi ban duwai ban ïarap. Te Ai khublei khyllung ruh ïa phi baroh ki seng pa lah areng ka tiang mynta mynta. Ka ai ba U Blei Trai Kynrad. Ma ka kyrkhu kyrdoh ïa ka jingtrei jingktah ïa phi. Amen ïa ki sui. Te ai khublei ruh na bynta kiba nang shnong sha khoh jong ngi. Ba la check ki. Kum ïa nga, ba la ïoh kane ka ïing ka sem. Ai khublei ngi ïa phi ruh lah ngi ruh ka tiang mynta mynta. Ai khublei ngi ïa phi kiba nang shnong sha khoh. Te ynda la mih phi shibun, ïa ong phi na ka ïa ka ïa ruh. Ka ïa suk ïa saiñ ka ïa ka ïa sem jong phi. Ai ba U Blei Trai Kynrad. Na kyrkhu kyrdoh ïa phi, jingtrei jingktah ka jong phi. Ha man la ki sngi, kat shaba ka mut phi. Kan poi sha ka thong jong phi. Te ïa ngi rai shibun ka ktien, ka ktien, ka ktien jong phi. Ngi ai bha ha ki ïing ki sem. Te kane toh ka saiñdur ïong Blai, wa lada u Social Welfare Secretary ïong i, ka thong i toh i ïung ïa kita kiba da biang ka niam ka rukom. Hynrei kane toh ka jingpynlai u Blai wa, ka jingpynlai ïong Blai wa hap kane ka, poi kane ka jingïarap ha kane ka ïung ïong si ïong phi. Te kane toh ka jingkhut u Blai ruh ïa phi kum ka ïung ka sem, ka jingkhut u Blai ïa phi ïa u pyrkhat thymme nangne shakhmat. Kam ba sngew na ka jingkurer kaba nyngkong ka kitab jong Joshua, ka lynnong 24, klam ka i ba u Joshua, klam u ba shaphang ka jingïaineh, shaphang ka jingbat jutang, shaphang ka jingim kaba bha, shaphang ka jingim ïa u lai lang shirup bad u Blai ha ka jingim jong ngi. Man la ka sngi hap ïa lai lang bad u Blai. Dam ïa lai lang bad u Blai, te bun ki jingeh, bun ki jingjynjar kiba chem ha ka luti ïong i. Ba lada u Blai em lang i shirup, kam ba jia ki paid Israel, u Joshua pynkynmaw ki ba katba dang u Blai em lang ki shirup, ki chem ki ïa kata ka bor, pyrshah ïa ki nongshun jong ki, pyrshah ïa kita kiba ban beiñ ïa ki. Bad haduh ba u Blai kyrkhu ki da kaba ïa u ki ka thaw ka bhaw ruh, ïa u ka thaw ka bhaw, ïa u ka spah ka phew, ïa u na dong sha dong ïa ki. Bad kane toh ka jingkhut ïa phi ruh kam ka ïung ka sem, ba u ïa lai lang bad u Blai ha baroh ki liang. Ham ïeh ïa u Blai, khnang ïa u Blai ruh ïa u kyrkhu ïa phi. U Blai kwah u kyrkhu ïa i baroh iwei pa iwei. Hynrei i kiba khang luti ïa ka jingkyrkhu ïong Blai ha ka jingim ïong i, lehse da ki kam ïong i hi kiba pyrkhat i tang, kiba pyrkhat kam ki bru. Da ka jingim kaba lehse kaba jngai na u Blai. Te kane ka sngi pynkynmaw ïa phi, kane ka jing wan i shane kam ka kynhun jong ki Synjuk ki Seng Rangbah, kam ka kynhun jong ka balang hapoh Sohphoh, wat ryngkat ka jingemlang rangbah shnong ïong i. Kane toh ka jingkyntu ïa phi ba nangne shakhmat nang ïai pynbha pynmiat ïa kata ka jingïatoh jong phi u Blai, khnang u Blai u nang kyrkhu ïa phi. Toh duh kane ka ïung nang kyrkhu ïa phi ïa ka ïung ka sem ïong phi ha baroh ki liang, ïa u nang heh nang san phi ha baroh ki liang, nang ku phi. Nang ku phi. Kane toh ka jingsdang ka jingkyrkhu ïong Blai. To e ba u Blai nang theh shuh ka jingkyrkhu halor ka ïung ka sem ïong phi. Kam ba ong ka Salm 127, lymda u Blei, u Trai u tei ïa ka ïing, tei ïa kiba tei ïa ka.